kat nang mi kisngi nang jelegi notice khwai dokha competition hadu ba don shuh ka weiru ka tarik ka balat dei na kata katau une utrai jong kan ka pung ulayo e ka kabu ka ba krau ba pan penlong no ha ka Sngi U Blei khnang ba baro kin ya pep pan penlong khwai competition ha ka te ga sngi bat kar kombu price ru ki bu tek kum ka dor jong ka top of company geo pat kan ne ka notice kan dei tange ki to ki pom parlong kristan le se henrei yo pa ki kristan ru kin ya bun krui rui ha ka te ga sngi tongin ya pej no sendon ya kan ne ka notice kajaka kade halat kerhong kapung iba e kharmau lane ipadu soyong hajan kamadan tisim pat en peniat daki trai jong kapung katari kade arpulai tarik penai bapra arajar bon riu kambadai haka Sngi U Blei pat kapor kante kapor sipau bace men step pat kan kuda kapor arsiteng janmit katiket kade tang sanspa sirwiang uwe ukwai pat en pakwai tang kawe kapung bat kar kombu price ru ki bu tek kum kador jong ka top of company geo haga baya ka kerdan ka benengkong kin ai khandai pukandai jar khandai spa nang ta ka kerdan ka ba ar san phojar ka kerdan ka balai ar phojar kerdan ka ba sau si phojar kerdan ka ba san hajar ha ka kerdan ka ban riu ar hajar hadu ka kerdan ka ba ar pho kin ai ar hajar pat ND tiket haga tohi ka sngi haga por prabace men step en samswat u sticker temporary pat haga por prasau po en kut u temporary sisin baladap ki price ki rawon kim dei shu pandang pentut yaga jing yakop khwai dokha ka jing yakop khwai dokha kan yaj be sakmat nalor ki dokharim en the dokha thamai sau kwintal haga khanyo tarik panai bapra arajar phon riu por men step Sha ban theo ya ka silver crab Sha ban psajing pam kat bom padde ka porkhwai Sha ban wan disha klem da yo jingbet naga shnong pat haga te ka sngi kan don ru ka lucky draw ka por ban penile kai lucky draw ka de ka por arbache janmit ka first prize chong ka lucky draw ka de san phochar ka second prize ar phochar ka third prize si phochar bat ka fourth prize san hajar perka tiket lagi draw kan dei sispa si tiket pat nak banta ki jing tip ki ba company so phone na kinegi number ki ba lambu harum pat kan ne kan notice kan dei tange ki to ki pom parlong kristan le se henrei yo pa ki kristan ru kin ya bun krui rui ha ka te ka sngi ku blei si bun